Bublaya bibaro ngade imarina kashnong tra jonga re na latira ngapa yang sungubaya bibaro sya kini ke channel jonga latira roots menta kasni manga bat gid khot kasing bahalang nila sya khot sungubha pitep ha unong mikman jong kayeng darbar tauan ka France ji ale pi ini le jengok kai mo Nengkong ini apit kai hang nia pelau pimo. Bat pila bani I hang nia pelau mabun bahaki statue jong ki bre bapau nam jong ka reference. Kum kani hang ni ka badai ka nong sedang bat ka kentai ban nengkong ban long film director hang nia France. Olam de Gouche kadai ka nong thok drama bat kanong yale sain perthei kabayale nakapenta ka hockey kentei katba kani hang nipat ka Jean Barret kadai ka kentei baneng kong man pendap ya ka jinglet keleng ka perthei lamba ka duriau da kaling kawai ka basyat jingut yanga kalong babon na kini ki statue kedai ki statue jong ki rio kentei ngatarai klem syohi ngin se lek rung hang te hapo kayeng darbar tauan wow bet hang te kaman udon umau uba pelun ubadai umau jong ka hockey brio balatho ya usnem jong ka French Revolution ngayala dia tie ngala itenat balat ya ketika saat yakini ki paya bat yakini ki statue ki badai ki brio bapau nam jong ka France endapit bahati ikum usim dei ali phi nginelit pit kai hapo tip kalong kum nomo wow bet ke itenat bah pleng hapo itenat baham deh kita ke jingwalan kumjuru ketika saat Betsy kidon wat kijing drodor ba itenat hang teh saat haduk ba kidong wan jengok kai ki klem da shondur nereng film Pio ki ai rong da ka rong ksiar de isyong kia baham de wow kadang ke karpet ke bajrong bah bat pio itai inong yalam idang batai benia ya ki brio ki bawan jengok kai ya kan dikayeng darbar tauan ibatai deba ha pedang ketai kekenro kebali kadon kecingkang bala banyalam sya ki wei pat ki kamera bet ke iying siem baum dei kadai hiban namar hakapor barim kani kadai kayeng siem hapo kani kayeng siem burbong kabadai kayeng darbar tauan menta kahe bah bat kibun kamera kum kini hang ni kibadai ki kamera syongkai na kamta kinong mikmat jong kayeng darbar tauan nila ruban syam ya bun ki statue kijing walat baper bat kisat ba itenat kani hang ni kadai ka statue jong u Victor Hugo u badai unong tho bapau nam bat unong yalam khamat bapendu pendam no ya kajing penshitom yap
Hang ni hakan ro ngila ban syamnya ki kerteng jong kinong mikmat jong kayeng dorbar thauan ki balayap na ka banta kari hakat maba ban ningkong kat kendai sepakat saw kat kendai sepakat pra itai i guide jong ni ila batai ba ya kita ki painting bat ya kerukom shna jong kani kayeng sim kabamenta kila penlongkum kayeng dorbar thauan pet hang niru kadon kum ka kamra syongkai imat na kabenta ki bre bawan jengok kai phi token nginya lai rung no menta hang tai hapo ka tai ka kamra jinya lang ne jinya tai nia kite hang tai ki ben basau kide ki jaka syong jong kinong mikmat kani ka dorbar thauan pioi man ka jaka syong ki donda ki number kat ba kini hang ni parah kaman la thong ni ben jong ki mentri kat ba kite hang tei parah jrong badon jingker ki deina ka benta ki pat ba kadon ru kasat ba itna baham dei ini kide ki mau jingking man le keu hang te haransan kajaka ba penbena jingna ka presiden jong kani ka yeng dorbar thauan ka presiden ken ka juyang hang te hapreng jong karansan hakmat ki ben jong kinong mikmat kidon kini ki budam hakaba ki laban knyot lada ki menjur ki bersya ne ki kiar kabiang baham dei menta mangila depet ya tu ka kamra jinya lang unong mi kaman ula khot bam jas ngo bhayangi syaka jaka bam kinong mi kmat kani ka dorbar thauan wow pet katap longkom ma restoran num dei kata ka kantin jongki Hashua ban bam unong mi kmat ula ai jingkren wat ula ong ba usngok men ban yo ya sam lam ya ka jasngi ka baki nong mi kmat ki jubam ha kani ka jaka nengkong ki aya kani ko umso nang ta ki penbut da kini ki appetizer ni wa uhe palat pi ban bam si senbam ngam ban se ban nguj da ka nguj ka appetizer baar ki penbut daw ni uham bala thep bat kini ka cheese bat kini ki sprout jong kini yong kinong samjing bam kiwan rayangi saya ka appetizer balai ani kut syu pet mo ki aida ka dok ka kle ki so saw uruti bat ki salad haba community ngan sa kadang pedek phi men tapat kinong samjing bam kilawan ra se ka main dish bat kata kadai ka dok ha salmon uso saw balatan yanda ka cheese nangta ki broccoli bat arjat ki sauce bat klempe ban pen itenan ki berda ki sentiu purple berit wow ibang baham deh ngalas nguhun jurut kata kabam wow mentapat kilawan rasa dah ka cheese ngam ngol abam syuap hi namar bangarit brio tang ba ngam kwa ban pen leno namar banga bang bay ka cheese ngayo i menta bagiwan rasa ya ka dessert ni kijing bam tiang Hooray! Kilawan rasa ya nga. Wow! Jing lai chat. Ngati
ngan kerit baro lai jat pi. Ngapit thukai bagi tai kiwe kinang chakot sengu baro gila enjoy bah kabam. Ngam la apsyu tu pi ban bam ya kini kijing bam tiang. Ngan sedang no syuada kini kisok basau pi. Gila klek lang debat ke krim. Wow, kijing bang tu pi om lang batai syu. Uni hang nepat udah usop ho bal asyat bat kinats neki syana budam utaru tiang bat usyam bahapi hadian ketuka bam ki ai desa ya kini kijing ai sengoba ngini pit kai mo don ayu apo ubiang hi udah ibangadan kam Hitep udah udah ijing bu syabi pi. La thok halor jong u Assembly Nasional jong ka French Republic. Di tangkap tu saya syungsuk baro. Ngoba wat klet men subscribe ha ke channel jong like Terra Roots. Bye bye.